Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karwan lang. Kimat kiba kongsan jong ka khubor mentaka step. Pelait pat ba Menteri Rang Bak Duit Narendra Modi ya ka skim thamai na ka benta kinong trai kamkti ka PM Vishwakarma hanin kasngi. Yashim benta Upralat Singh Patel, Menteri Khana ka Sarkar Pedang Bapet ya katnat Jal Shakti but Food Processing and Industries ha ka jing pelait pat ba ya ka skim PM Vishwakarma na Shillong hanin kasngi. Bat ka dorbar kerpang basan sngi jong ka yin dorbar thau an kari India kan sedang na duak menta ka sngi khot jing ya lang ka Sarkar Pedang ya barok ki seng sain perthai hanin kasngi. Ki khubor ki babnya Kumshi benta jong ka jing rakhe ya ka Vishwakarma Jayanti hinin kasngi Menteri Rang Bak Duit Narendra Modi ula pelait pat ba ya ka skim PM Vishwakarma ha ka International Convention and Expo Center IICC Hadwarka New Delhi. Habakran ha ka ni ka jing ya lang Modi ula ong baka ni ka skim ka wanra ya ka jingkermen syakiba buon ki nong thir nong thain bat kiwei ki nong trai ki ba pendan kam dala ki kti ban shna ban penwandur ya ki jing shna jong ki. Modi ula ongru baka Sarkar Pedang kala bo bha ban penlut kumba khatlai hajar klur tengka hapo kanika skim thamai. Lapan trai kam ya kanika skim omtang naga benta ban ai jingerap pisai ki nong trai ki kam kti bapher hendrai kumjo ru daka jing thmu ban penne pensa ya ki kam trai kti jongkari ki baladon nadu ki por ubarim ubaja. Kindon kumba khat pratali ki jait kam ther kam thain bat shna jing shna ki ban yo ya ka jing mentoi na kanika skim. Hakajuk kapor, Menteri Rang Bak Duit Narendra Modi ula plie pat baru ya ka IICC Hadwarka kabala ai kerteng Yasho Bhumi bat ula IT ya ka Shakari barok kawai henen kasngi. Kajing penteri kam ya ka Yasho Bhumi kan penskam shu ya kajing thrang jong Menteri Rang Bak Duit kari bandon la ka jaka ban penlong jingelang ka berengkat bat kiwei kiri ha ka perthai. Ka Yasho Bhumi kan long kawai ne ki jaka penlong jingelang ki bahet tam ha ka perthai barok kawai. Ha Meghalaya la penlong ya ka program kerpang ha State Convention Center ha Shillong ha ka beadai baka jing pelait ya ka skim PM Vishwakarma da Menteri Rang Bak Duit kari. Menteri Khana ka Sarkar Pedang bapet ya katnat Jal Shakti but Food Processing and Industries Prahalat Singh Patel ulawan banyadan rengkat ha kani ka program. Habakran ha kani ka singi uni Menteri Khana ka Sarkar Pedang ula batai penia syapang kani ka skim bat ula ong bakani ka skim kani rap shibun yakinong trai kam kti bapher jong ka thain chatai lamingi khamtam kitu ki bana Meghalaya ki basna ki tiar thain. Ula ong ru bakani ka skim ka plielat yakinong trai kam kti ban penjanai shu ya laki sap trai kam lengba ka teknologi bat kani rap yaki bandi ki tiar thain jong ki omtang ha India henrei syasatlak ka perthai ru kumju. Ha Assam, Menteri Rang Bak Sarbananda Sonowal ula pelait pat ba ya ka skim PM Vishwakarma ha Guwahati henen kasngi. Sonowal ula ong bakani ka skim kani rap ban pennek pensa ya ka kolshor naduk ki pateng ubarim lengba ki nong trai ya ki kam kti bapher. Ha Manipur, Mizoram, Nagaland bat Arunachal Pradesh ru la pelait pat ba ya kani ka skim thamai rengkat ka jingadon lang ki Menteri Sarkar Pedang. Ka Sarkar Meghalaya kala terwa ban penlut kumba arspa klur tengka na kabenta ban penkre ya ka master plan ban sandur ya ka jaka ban bu ya ki office ki ban penyat ya ka sensyar khadar ka jela ha New Shillong. Menteri Rang Bak Conrad ke sangma ula terwa ban pan fan shu na lor ka balamang na kabenta usnem pisa tengka arhajar arpulai arpusaw hapo ka supplementary demands for grants and supplementary appropriation hakasni sedang ya ka dorbar senrai jong ka ying dorbar thawan ka jela kabala sedang hakasni tho dieng baladam. Kajing batai bakham benya bala yo lengba ki jing tho kala thu ba ya kane ka arspa klur tengka bala terwa ban penlut hapo ka State Urban Infrastructure Development Initiative ladon kam na kabenta ban penkre ya ka master plan na kabenta ka jaka ban bu iki office penyai sensyar khadar bat ka jingtai ya ka secretariat ha New Shillong Sauli. Kane kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam syapi ya ka khubor. Ka Sarkar Pedang kala khot jingelang ya barok kinong yalam na kiseng sain perthai bapher ha ka ying dorbar thawan kari ha New Delhi henin kasngi. La penlong ya kani ka jingelang na kabenta ka dorbar kerpang jong kari kaban sedang naduk menta kasngi bat kaban ne haduk san sngi lenter.
ki nong yalam nakaliang sansar bat liang persya rukum jo kilaya don lang hakani ka jing yalang. Habakran ba kinong pathai khubor hadian kani ka jing yalang u Pralhat Joshi u balong u menteri bapet yiki kam ying dorbar thau an kari ulia thu baladan san phawai ngot kinong yalam na lai pasau tali ki seng san perthai ki balawan syakani ka jing yalang. Ula benrap syuk-syuk ba kiseng nak liang persya kila pensengau dak bajam badai ban pelat ya ka Women Reservation Bill hakani ka dorbar kerpang. Kani ka bill ka pan ban bu bha kerpang ya ka wei na ki lai benta ki seat haka Lok Sabha bat yeng dorbar thau an ki jela na ka benta ki kenthai. Kindon baro pratali ki bill ki banyak ran hakani ka dorbar kerpang jong ka yeng dorbar thau an kari kapan sedang na du menta ka sngi. Ka Tour Guides Association of Meghalaya TGAM kala penrung tukhat thamai haka sni sat jan baladap ban thau ya ka sokra unit. Ka TGAM kala le ya ka ne da ka jing thmu ban plelat ya ki nong jngok kai ban yo mat ya ka jingwan kai ka ba kham sngot tanat bat don jingmut lingba ka jing batai benya bat jing yalam lanti da ki nong yalam kai lan ki guide ki bana ka to ka than hi. Kani ka association ka don ru ya ka jing thmu ban thau shu ki unit ki ba thamai hakaleng ka jala khamtam hakitu ki than ba ki kam jngok kai ki la khambun. Kumta ka priang yaki application na kabanta ban penrong khot yakino kinu ki brio ki bala jutre yaki kam yalam kai yaki nong jngok kai perthai. Kani ka association kala ongru ba daka bali akumni kanwanra ya baro ki nong yalam kai yaki nong sang kai perthai hapo ka wei ka kanhuan. Katnat ki kam jungok kai perthai North East Division jong ka sarkar pedeng rengkat ka jingya trailang bat ka Meghalaya Tourism and Sportive. Kala penlong ya ka jingya kop marathon Maulun Nong Run Safari hakasni thok diang baladap. Kani ka de ka sien ka baar bala penlong ya kani ka jingya kop bat la sakhi ya ka jingya shembenta jong bun ba ki nong marathon ki baladon kumba arspa shiphongut. Hakani ka jingya kop ladon ka jingya marathon ka basan kilometer 10 kilometer bat 8 kilometer. Haka baladon ki nong ya mare ki ba na ka Yuva Tourism Club ki khana school bat ki samla pule ki doctor ki engineer bat ki kenthai bat ki rangba rukum jo. Iwai na ki nong ya mare hakani ka jingya kop ibala khampau idei iwan me na ki Jeremiah Nongrum ibalong inong ya mare iba khana tam hakarta ka basan snam ibala ya mare rengkat bat la ikmie jong i. Kaseng BJP ha Meghalaya kala rakhe ya kasni kha jong umantri rang ba du Narendra Modi henen kasni. Kani ka program kerpang kalas dang da ka jing ot cake da u National Vice President kaseng u chuba aw. Ki nongkit kam kaseng BJP ha Meghalaya na du ki batrai ha ka jalli jong ka jala ki bana ki district ki khot ka Mahila Morcha bat Yuva Morcha kilewan lang ha ka office jong ka BJP ha Shillong ban rakhe ya ka lingkhu sni kha bahnyo pulai umudi. Haka lempung ya lek kai cricket ka India kalayo ya kanam ladu haka Asia Cup 2008 arpulai da ka bapenrem ya ka Sri Lanka da shipha wicket haka final kabla long hanong ba jong ka Sri Lanka ha Colombo henin ka janmit ka Sri Lanka kala jet bantiet ningkong bat kalayo ka mai tang san run haki khatsan point r over hadin ba baro ki wicket kilahab. Unong kawang bol ka India u Muhammad Siraj ula penhap jin hadu 100 wicket buat sa u Hardik Pandya u bala shim lai wicket but u Jasprit Bumrah u bala penhap shi wicket. Haka kala ka baar ka India kala job ta ka basuk hadin bakala yo kamai san phawai run tang hapo 100 point iway over. U Ishan Kishan u layo kamai arpulai run but u Shubman Gill ula kamai arpo nyaw run. U Muhammad Siraj dongka India ulayo yakanam player of the match but u Kuldeep Yadav ulayo yakanam player of the series. Bat katung ilapoy siya kabakot dongka khubor kablawan shapi naka Akashvani Shillong. Sa shipor kataha kapor prabajing nyasno baka Delhi station nakabenta ka khubor kaktin Hindi kaban buat pat ka khubor kaktin Pareng hakapor pra khasan minute kani kadai ka Akashvani Shillong. नमस्कार